badan sungu malakapor kabrom hau pa berukun bermusim bukut enyaro badan sungu malakapor kabrom hau pa berukun bermusim bukut enyaro badan sungu malakapor kabrom hau pa berukun bermusim bukut try subait sacisin pa dakane kajanmit katno ngidap dak jingkemen habangi yo biang kalat bangu badbanane yame halor kane kasak men kutam keduan kohon men ko para how try subait ngisungu yau jisu batiang tam unong si spa dugijaj ben riu baro Baulawan longdo long snam marwan long briu man briu sak ne kapertei ha kadur jungne upu halor kane keduan dupat tekum kadak bangin penbit penbiang yelade melong babidor idam krup dakabasnguri dakmat keduan jungme kenang bangin la banyeso kam skem batme hakmi jisu bai uwei powei nangi basimenta hakane ke online adoration jungi wai tilut yelade menta hame wadada umla banyak ndu batme markmat ndrei lingba kane ke online adoration jungi kohon men ko para habangi os ngeu yakini ki surjun wai badai u try bacan bor yangi badai u try unong yelam u bastat nak banta jungi te hakane ka por tingnya ong lang ngi sungu yame ku jisu blei sibun ku jisu yaro you try mane you try ni senguru yame ku try jisu ba medap daga jingbha bat ka jing e jingi kun mriu daga ba me khot me wer biang yangi kinong pop an wan same ha ka yu kris ba khut hangne kaduan kadupat meru mitip katno sin ngla pensusi yame ngla pensusi ru yaki paralok jungi daki pop kisang jungi daki tin bat ki kam jungi ko try rat bat thiang tam tupsu
ya kikti jong me apok nu jungi bangin la banyo kata ka jing i kabadap ka jing sungurit iwei pa iwei hapdeng jungi kum sipara bat kumta nyomatru ya ka jing suk jai jai ka ba me pen biang bat sungurit ha ka ne ka perthei to aro ko try jisu ba e bakane ka sacrament ko tam ka duan jong me kan long ka jing i ka ba kersei ba ka jing penrehem ya krinut jungi iwei pa iwei da ka bang kring ya bun ki breu chame yau khun jong me mau long chi sao ta ublei ba i jangi iwei pa iwei menika yangi bani tu yau khun jong me da ka ba me pha yau khun jong me sakne prathei baun sayap nak menta ki pop ki sang jungi try jisu ba i ka jing yap jong ablei try kan rat ka jing yap jong khun jong me kam dei ka jing yap kum ki breu hang ne ka perthei handrei ka dei ka jing yap ba ser khei nak banta jungi knong pop te menta ko men ko para tung nyar wai lang ya ka we ka jing rwai ka baong try me long ulok ba koridor bat nga i ya me handrei me i ni kong yang nga ko pa jung blei habangi usneu yakni ki sur jung wai ka ba ublei sisa ulong ta ulok pa bha jung ba ma uhi ulai i ni kong yangi nadu ba nyimpat mi sakne ka perthei te tongin nya ong lang da ka sur ka ba jam nya ro ya me ko try jisu nya ro ya me try jisu ngi ya me ko try jisu ngi pendon brom ya me ko try jisu ngi sungu ya me ko try jisu ngi mane ya me ko try jisu
men ko para kamat ke bakung sam ha kene jan mit kalong na gospel jong Matthew kalong ke bapra ke dikot ke bah nyau bat ke bapra ngan lek bat ben ko je u laju bab u Jisu ko try la pai tin urang ba sipai ngam long ubabit ba menon rung hak po kaying jonga suong tang dakatin bat en sakot yaw sakri jonga ku try kenrat hakne kapor ikerpat jame amen ngap isun ik jingko jingkerpat jongi ki kun jong me wala bun sin milong takibriu kibam tip yame kibaklet yame kibam jukan mau yame henrei ni pat ni don kam yame don kam yak jingarap jong me yak jikun ko kia jong me yak jingai jong me la ka leng kam sim bat kamet Try Jisu bait kumbam laong pan bepin sayo wat bepin sajam tit ban sapli api hakne kapor ngindwai kerpang nakabenta kini ki ying kisam ki bai shimenta hakne ka online adoration ke jongi badai lengba ka jing it met ke jing scam jongki hi bakin yo ada ki pan bat sapli lada ki tit bat ni sashem lada kiwat da kadunun kabaskem tungindam yala kijong kikli ban pendam hau try Jisu hagne kapor ban kerpat banduai ban ud banam ye kijing don kam jongi kiba man lakasngi hagne kapor ngidwai kerpang nakabenta imonika tangsang baidon apdeng ke jingpang jingstom hakashadam badag jing ye jing subun jong me kutra Jisu dukta mame i dagakti ke basat bat ke basbun jong me banyo nok loy ke jingko jingkhia idwairu nakabenta inansi nongrum bain la bha banto e ka exam jong i knang bain po shakathong jong ke jingjob idwairu nakabenta i paulina rambai bai don man pra hapdeng ke jing pang jingstom tukta kutra Jisu i bai nyo nok loy kata jingko jingkhia idwairu nakabenta ke yingasem jong bader kerlin lingdo kamtam e nakabenta uhamen ban kraw lingdo bodon hapdeng ke jing pang jingstom badang beta ke jing tmu jongi bat kalong kabar seiso idwairu nakabenta ka yingasem jong imerina dekar bakin light na kajing pang jistom kajing bat kajing jenjar idwairu nakabenta ka yingasem jong ikraw karbani bakin don apdeng kajing etli kajing in kajing stu jingmut bat kamtam nakabenta imei jong i bainyo barabor yakamet kabokot kabakia idwairu nakabenta ia demut pedang bainyo nokloi ke jingko jingkhia pat kam tam ya ka yingga sem chung i baro kawai bakin don ke jingi i ke jingas thu jingmun bat ke jingya tli idwairu nakabenta ke yingga sem jong imaring sha lingdo bakin don barbor apdeng ke jingko jingkhia ke jingi i bat ke jingas thu jingmun idwai kerpangru nakabenta Ivinisha lingdo nong lain nakamta ka ying kasem jung i baro kawai bakin lait na kijing pang jing stom kijing kijing jenjar idwairu kerpang nakabenta ibring ta marwen bai nyo barbor yakamet kabokot kabakia idwairu nakabenta
I Justina Kongbu bain yo no ya ka jing ko jing kya na ka jing pang jong I ha ka skor bat ha ka kli I duairu na ka benta kaying gasem jong I wanda shisha waniang bain shadin klein ban keringiu jong I duairu na ka benta ikong Sisila Tariang baru na ka benta iba Arding Yarod bên năng la bên ngô thủ bên xem phang ya tiền jong blay ha ka jing im jong I duairu na ka benta I pridian lingkhoi bain yo nok loi ka jing ko jing kya na ka jing pang jong I duairu na ka benta I kong Justina Kongsit bai don ka jing pos new ruma ha ka pon men mit kutra Jesu to pen skami knang ba in laj na kinegi ke baro I duairu na ka benta kaying gasem jong I Justina Kongsit bakin don apreng ka jing etli ka jing in bat kinyo rukloi ya ka jing ko jing kya I duairu na ka benta kaying gasem jong I Merina Singli bat ka jing ku blai bola the sei halor kaying gasem jong ki nyai kan ngu kanam hakmat kaduan jong me I duairu na ka benta kaying gasem jong I Anna Mary Singli na ka benta upenda bor badon na pedeng ke jing klumar jing mod bo blai un pen shai ke jing mod jing perkat jong I duairu na ka benta I Arn mal bat ngat benta ke jing temu babha jong I duairu na ka benta ke jing ko jing kya kaying gasem hibaro kawai Ni duairu kam tam na ka benta ki para shenrang jong I bakin long kam ba bakin laj na kijing sha penshoy Ni duairu na ka benta kijing ko jing kya bat kijing suk jing san ha kaying gasem jong I kandina khar Ni duairu na ka benta kaying gasem jong I Rosavelin nongrum bakin don parabor pedeng kijing ko jing kya kaying gasem jong ki baro kawai I duairu na ka benta I Maria nong sit pamantai don apreng ke jingpang jingstom kutrai Jesu lengba ka jinge jong ki hi tuktai I dakti basad berbun jong me bain yo nok loi ka jingko jingkhia I duairu na ka benta kaying gasem pat ka jingko jingkhia jong I pretilda gayang I duairu na ka benta ambalis dekar bain don berbor hapdeng ke jingko jingkhia kam tam ba inyo kasuk I duairu na ka benta iba binus mayong bain kela ka bemud I duairu na ka benta kaying gasem jong Ilina bain don berbor hapdeng ke jingko jingkhia ka jingsuk pat ke jingestu jingmud I duai kerpangru na ka benta kasngi kha jong I Ferdinand Karkrang badi kaying gasem hi jong ki baro kawai bakin yo barbor ke jingko jingkhia I duairu na ka benta kaying gasem jong I Hoksing nongsit badi ki kun gikti jong ki bakin yo barbor ke jingko jingkhia ka jingstu jingmud bat ke jingi I duairu na ka benta kaying gasem jong I Pritilda gayang bat ke jingtemu jong ki bakin urlong I duairu na umta ke jingsuk haging gasem jong I Orange Merchiang I duairu na umta ke jing gasem jong Arkiju keempat kenang bikin yo barbor ke jingko jingkhia I duairu na umta ki Pritilda gayang panai ki ke jingko jingkhia panang la susu pan penpliang ya kubor jong blai I duairu na umta Spirian Tenrnyang bat kam tam na umta I jong I bin jam no na jingpang I duairu na ka benta I Precious Malang bain yo no kloy ka jingko jingkhia I duairu na ka benta I Aida hun kriam bat I dapi bahun kriam bagi don menta ka jingpule jongki kutrai tu kurkuye ki bagi nangla beniat syakmat I duairu na ka benta I ban palang lingdo baim junla ban yo thia kapor menmit to ai kutrai Jesu ba dekta I dakti bas ad bersbun jong me
bain yo tiak suk. Ngidwai ro nak benta kaying kesem jong iminot kongsit bai kerni hak jing dikiat kutrai jisu tepelaj no I nakne ke jing kerni. Ngidwai ro nak benta kaying kesem iribio shooting bat ki kun ki kti jong ki bai don berbor preng ke jing ko jing kia. Ngidwai ro nak benta I ana club badang benta ke jinget jong ki. Ngidwai ro nak benta I pensuk lin riatam bai don preng ke jing ko jing kia. Ngidwai ro nak benta ke jing idesya nanong ba kinyo ya kamet ke buko bakia. Ngidwai ro nak benta I mebalin ai hun Mary karkongor bai nyo ya ke jing ko jing kia. Ngidwai ro nak benta I rap son rumong penyo no kloi ke jing ko jing kia. Ngidwai ro nak benta ila Christian borlang karkongor bain long ikna batib singi. Ngidwai ro nak benta I Alex Oklet pela jengano blai panak benta kabalang butrai jisun kta ya kemensim jungi ben kela kabamud. Ngidwai ro nak benta ila hun Mary karkongor ben laloj na ke jing dom jing bitar. Ngidwai ro nak benta idafika shadap bari kaying kasem jong ki baro kuwai. Ngidwai ro nak benta kaying kasem jong imichimar labor. Ngidwai ro nak benta Alexander Lingdo bain yo no kloi ke jingko jingkia bapura. Ngidwai ro nak benta I hesuk tengkan bain long ikun badon apdeng hospital. Kutrai jisu tuk ta no I bain yo no kloi jingko jingkia. Ngidwai ro nak benta Alexander Lingdo badang benta kaying kasem jong I. Ngidwai ro nak benta I padulin karkongor badi kaying kasem jong ki baro kawai. Ngidwai ro nak benta I Sherman Konglam bat Kandida Shabong badi kikun kikti jong ki baro. Swai subai sachi sinpat nyiwan ra yagi kun jong me baro kito kiba simenta kena ke online adoration jungi bamen ku kurdo yaki la kaliang kamet ne kamsim hak jing tre jing ta jong ki hak jing nang jing star jong ki hak jing yesutu jing mut sing sisem bat don ke jing I kum chi para briu hangne hasla prathei kon men ko para swab sayop pliang ki jing ker khu now blay try kan rat lingba I father Damien ben sakar khu yang ni da kan ke online adoration tongin nyadem group hakmat jogane ke sakramen mari simentalang dari jing sirhem yak jing ruai tongin dem nyaman ni. Yamane
Bafila mela bua parte, zonia kazing kingma, kazing sa sitam zongme. Tuya raviani ban buravya kame, banka snam zongme. Nang baning yo baraborya ki so zongka, zing sis mispa. Meu ba im baru ba sing sa zunom